Ngai kebeli vi wei baro haga ni kapor haga kerteng ke tiang tam ke badan bor tam ke jong try no penem jengi u Jesus Christ. Bat sai sien ni kapor ke mentang awan ban hikai ke ketien ke jong blai ban sam ya vi na ni ke ketien ke em ke badan bor ke jong try ha pedeng jong pi. Man ke ngai ru ke ni ke ski ke long ke bla kerkhu ya vi na mar fin yo ke ji kai ke le si ke fempat jio snow. Fin yo snow ru haga ni ke ski ke mentang hoi ke ski ke bla let ni la hikai shibun ke Pagkaktiin ke jong blay ka nang hikay, baka nang hikay yangi, ya ka bangin ang laban sungutu, bat ban sungutu ru ya ka. Fila jo sungaw na pat jo sungaw, baka babel ka hikay, baka don hado lightly ki jingyap. Lightly ki jingyap. Bada ka na ikas nga kwa ban kren, syapang kita ki lightly ki jingyap. Mano bam yap, bat mano bam syapting ki jingyap. Baro, ki priu ki syapting ki jingyap. Lada day, nado badang kena ni samla ni temen barok kiba syapting sudah ya ke jingyap ban mentak singin keren sepang ni ke jingyap ka babel ke keren baka dan lightly kita ki jat jingyap ban ka kwa ban keren stat akan ni ke por ya ka bang kwa ban hikai ya pi ya kita ki lightly ki jingyap teng nya pet shwa ka ni ke por ya ke jingyap ka ban ningkong ka jingyap ka ban ningkong ka babel ke thu ingi baka dan kata ka jingyap ka ban ningkong Baka taka jingyap ka ba ng kong ka jingyap ka ba kenjaman sim. Hindi ka taka spiritual death. Ka jingyap ka ba kenjaman sim. Kaya ka taka jingyap ka ba kenjaman sim. Kani ka jingyap ka day bahabaw brew ulad kut. Nakataka jingyap day ka jingu ba dublay kataka jingyap ka ba kenjaman sim. Kawan ken. Kumno ka jingyap day ka jong fi ba dublay ka ni ka singi. Hato ka don ka jingyap day na ka jingyap day ka layap na. Ka spiritual death. Baka ni kawan na do menno, kani kawan na do kapor ka jong Adam bat ka im. Haga ba ublay upen dekut sunan no ya ta ka jinga day namar kila khamla yo soitan ban yo blay. Kila kham ko ngo ya ka tien ka jong baman ban ya ka tien ka jong nong pen im. Kila sngo khamla khamno shauta ubaki dang syua kendo ban yo ni ubala tha ubala penlong bat yo tau ubala don bat ki halaga sngi. Kajulang ru karukom bon sien ngi kum ki breu ya kini ki ba ngila judan nadu men syal la de ki ki pa na ki ba hing ki ba sem ki ba jan bat ki ba i ki jongi la da wan mano ka jim ji ki ba dang shuan tang teng em ngi kham ko ngo ya ki tang teng ngi kham nget ya ki kham tam e mo ya pi ki khna samla kwa ban kren ka sngi ki mamta i dei me pai bala kit ya pi na do badang khai ya fi dei ma ki bala ai bam ya fi bala pen khut ya pi ki ba besar ki ba pendap ya pi ki ba change ki hagis ki jong pi bat ki ba don ringkat bat pi nadu balakha ya pi hadu ne ka khlemat re ka julong ka rukom bala don mano pat mo ki ba shuan na college na school ne fi kendo ke jakatre ke jong pi ki hikai ya fi ki batai ya fi teng fi sngo ko ba kata ke jing batai ke jong ki ba kata ke jing ong jong ki ke kham dei ba kham no ru kata kamen sim jafir khamno no asya kita ki ba pi dang shya kendo ban ya ka ba pi no asya ki me ki pa jong pi pa deng ta kalong thik ru ka por ka jong Adam bat ka im ba ka men sim jong ka im ka la khamno no shu shaitan ban ya ka ei ka ba ka dei ban le ha ka jing sha ka la dei ban kham i yu trai ka la dei ban kham i yu blai ubla pelong ya ka ubla besar ya ka ubla ailat ya ka ru ba kan don ta ka per bat ban sngongo ru ba u ahekaru ya utau kurim jongka u Adam rei habuan yu syaitan kala kham sngo it no yu syaitan bakala kham ko ngono ban yu ne baman hado bagada pen khen ya kata ka an nge jong blai baga bible ki thu bahadin nang ta anda haba baro ar kila ha baga pop kawan ka jing dekut ha ka jing dai ba blai be na snan ki nakata ka kper ke jong naga kper Eden kabumut Eden kabumut ka spot Eden kabumut ka ta ka jingdon ka jong blai be no ekina ka jingdon ka jong ba ka jingedai na do ka ta ka sngi kala dukot ba ka jingkali ka jong ah ka sngi ru hato ka jingedai ka jong pi kala dukot mo hato ka jingedai ka jong pi bo blai kala yap mabon sin film sngo shu yo blai wo kren ya fi na mar ba bo kren ru teng fi penyap no ya ka ta ka jing snow pi penyap no ya kata ka mensim ke jong pi bat ka ni ka jingyap ka spiritual death ka don happy mentai ka ba pim sngo shu ma pi don ka jingya dai ba blai pi sngo
kumbaga ta ka jing dai kalayap ban kwa man kren ka ni ka sngi ka don shisha ka ta ka jing yap ka bagan jaman sim ka ba ka jing dai ka jong pi ba ublai kam dan show kala dukut but pim dan connection show ba ublai ka ta ka jing yap ka ban ning kong ka spiritual death ka jing dai ka jong pi ba ublai ba nga kwa ban kren so ka jing yap ka ba ar ha ba ka don ka jing yap ka ban ning kong ka don ro ka jing yap ka ba ar ba ka ta ka jing ba ar ka dai ka jing yap jong ka do ka babel ka kran ya kata ba wei pui breu bla khan ka breu ki sngi jong o ki long ki baleng kot ka kam dan ji aperu em no suntiu no plang no lo ki ba shui man ta ba tang shpang ki lek no la do breu im slam ka no ro dan ki breu ki ba im kandai pasam shi spas nem re kata ka jing ya lenti ka jong ki wat akata shi spas nem ka sungo kumba tang kumne ka step plat ka por naga jingka hadu ka jingyap lala ka long makana katas namru hendai ka long tang kumne kumu sentiu kumu plang ngi menen mentang ngi isu bar kata ka de ka jing shisha ba wei poi breu bla khana ka breu ha ban yap ngau ba kren nga ha ban yap pi ki ba ngap ru phya ban yap bar wei poi breu wa ha ban yap kan dan be kata ka physical death la tap yu le don ki ba thang ngam tep sagi wei de ki le kom no hendrai kan sawan bai kata ka jingyap ka ba ken jado ya ka ba hab ban tep ni ban thang no ya kata ka met kata ka de ki jingyap ka ba ar bar ka don sa ka jingyap ka ba lai pat ka jingyap ka ba sher khai na ka ba sher khai tam ba ka babel ka ong ba kata pat ka de ka jingyap ka ba ar ka jingyap ka ba lai ba kwa ban kren ha ka ni ka sngi ka ba bible ka ong ka de ka jingyap ka ba ar bagata ka jingyap ka baar ka de ka jingyap ka ba breu u yap snan shabam jikot bar ka mensim ju kan dan sa hangta ha ka pung ka ding ong ka tien ka jong blai ngini puli ka ni ka pon ka kitab jing pen pau ka ni ka lenong ka ba arpo ka ong kum ni ka khot ka ba khat sao ka ong ba de ka jingyap ba de ka hedas la bret no shakata ka pung ka ding kani kalong kata ka jingyap ka baar kata kapung kadingken tijar ya ba amshim la sham bala tho ha kata ka kitab ka jingim abrat yu shakata kapung kading kani ka jingyap ka balai pleng ka de kata ka jingyap ka baar ka ba ka tin ka jong blai ka ong bon brat no ya kata ka hedas ya ka dujok bat ya kata ka jingyap shakata kapung kading kabalong sunan ka jingyap ka baar ka jingyap ka bashir khai na ka bashir khai tam bagatakan sawan bai finget na finget pi pediang na fin pediang rai ka ei bagaktin ka jong blai ka lakren kan jabit thik kumtahi pitip na amdon ki breu ki bau bleu i hadu kata hadu menta u i hadu kata ba udang kren ru bat ngasngo pi dei wei na kita ki bau bleu i ya ka ba pi osngo ni ka kubor ka ni ka ski boleh orang kon ngatip baga jingya dai ke jong pi kala dukut namar filale apop namar ba pi la khamla yu soitan banyanga bal kala dukut kata ke jingya dai hinrei ngam pen dukut sa kata ke jingya dai nga pa ilo jong kon jangau Jesus Christ ba mau un pat ban long kata kalenti sya kata ke jingya dai baru pa la pa ilo jong kon arajas nam man shwa bau khat pat yang ni sya kata ka jinga dai batu leng bau kon jo Jesus Christ tadeng tau Jesus buan sini seperti ong ngalong kalenti ka jing sha ba ka jing imde ndan uno bala ban lech pa lam da dai tang nanga ndan da ka wai pakalenti ban lech pa ka dai leng bau Jesus Christ talada kata ka jinga dai ka jong pi ka la dekot ba do blai ka ni ka sngi ngai utra Ukraine ya fi ka ni ka sngi lang ba ni ka kubor na marung 8 pala dia fi baru invite biang efi syakata ka jinga dai lang ba ukon ju Jesus Christ banganget ha ba fi yo snow ni ka kubor to ai ba fin namlong tang utaw nong yo snow ni tang kata ka nong yo snow ni ka ktien rai to ai ba fin long ru ki banget ba ki ba pediang ni ka ktien pediang yo Jesus Christ ka ni ka ski ya makmat jong blai snow si na mar ki pop automat ya ka jing e ka jong blai kan balal fi pediang ya ka jing i ka jong blai ka ni ka sngi ka bor jong ka pop ka la do na ka jing em ka jong pi ba pi pim long show jing thao barem na mar kita ki e ki barem ki do no aga ni ka sngi
Ka Bible ka ong kita ar ko rin lanong ka ba san ka khot khat nhau ka ong. Kum ta la da udan ho Chris ulong jing tha ba thamai. Ki barim ki la do na. Kai kita ka barim. La da ka jing de ki jong fi ka la dukot ba do blai. U blai ong ha khmi ngan le ki ba thamai ka ne ka sngi. U ta u breu la ka la long jing tha ba thamai. U ba wan byang sha ka jing de ka ba thamai ba do blai. Leng ba u khon jong u Jesus Christ. Ba da ka ne ka sngi la fi la ya sak ka ma no blai. Fi la le pop yo blai ka jing de ki jong fi ka la dukot ba do blai. Reu blai u khot byang e fi ka ne ka sngi ong khon nga khot byang e fi ka ne ka sngi. Bang khot biang fi syakata ka jing dai ngatip ka jing im jong fi kam sok ngatip ka jing im ka jong fi ka leng a ka pisa ngatip ka jing im ka jong fi kam long ka jing im ka bakmen utrai wong nga khot fi khon ka ne ka sngi wan nganom kan tat fi kam per pila im kom no pila le kom no ka jai pop yu ka ba fi pila le ngatip ka pop ka wan ra Jesus si fi ring nga khot fi ka ne ka sngi ya ka bangan ai pat ya ka ta ka jing kemen ha ka jing im ka jong fi la ka jing ka jong fi ka la ya ka jing dom boro shi atau trai ong man ta ka sngi kan ai fi ka ne ka jing shai khon ka Bible ka ong jar ka bo wan show Jesus Christ da lele ru unom kan tat utrai unom kan tat ya fi da lele ha ba fi wan no biang sha ka ne ka jing ya dai wan ka la ka mut pi pdiang ya ka ne ha ka ne ka sngi ba fi yo ru ya ka ta ka jing kha ka ba arsien kan ho ka jing yap ka don lai tali ka jing yap ka bakan jaman sim ka jing yap bakan jadok ba ka jing yap ka ba ar ka long sun ka pong ka ding but ka jing kha ka don artli ka wei ka jing kha ka do ba ka don ka wei ru ka jing kha ka bakan jaman sim ba trai khot ifi ka ne ka sngi un ai fi ka jing kha ka ba arsin ba man shwala kha ifi ha ka do nai mai re man ta ka sngi on kha ifi nauk pa ba ka ne ka jing kha ka ba arsin ka ba la kha ifi nauk pa ka ba la kha ifi nau blai ba fi wan she ka jing ka la ka mut baraba pi me amat ke jing ke jong blai fi ya ma khmat jong blai fi kala ka ba mot shisha pi le opdiang yo blai ke ne ke sngi balada fi le opdiang yo trai ke ne ke sngi ber yo amat dan ni fi le opdiang ye ke jing kha ka ba arsin ka ba mot pin yap ru ha ka ke jing yap ka ba arsin tang ha ka do henry ka ke jing yap ka ba ar ka ba kren men ne ka ba long ka ke jing yap ha ka pung ga ding pi la lat kan ka ba mot ka man sim jong pi ka la lat im lada fi la yo mat ya ke jing kha arsin ke jing em ke jong fi tadeng ta ngam tip la fi la yo mat nem pat yo mat utrai nga snow ke ni ke sngi bu utrai ukra ni fi ong ko kon wan no onam jangai na nga namar nga la jan wan ka por kam cha shu ye fi ba finang le lengai ha fi la snow ni ke kubor ke ni ke sngi ka mamta ha fi la snow ni ke sur u shakri jonga amdei ba ukren ma u hunrei nga kren mangai fi khon nga kren manga utrai ong khon nga kren mangai ya fi ha ke ni ke sngi nga khot it ya phi nga invite ya phi ka ne ka sngi ya ka ba fin long no pat kita ki jonga na do man ta ka sngi ya ka ba fin long kita ki khon ya ka ba la pen khan ranga da ka tien ka jonga ya ka ba fin nom yap shu la no ru hoi ka jing yap ka do kan wan han re ka men sim phila lat ke na ta ka jing yap ka ba ar ka ba long ha ka pung ka ding phi jing em na do man ta ka sngi ya ka ba ngala kre ya ka ta ka jaka na ka ban ta jong fi habneng Jesus ang alay man kre ka jaka ya pi bonda ngala dep man kre ta ka jaka ngan wan shao ya pi baga ta ka jaka ka banga ngadon hang ta fin dan baga ta ka jaka ka ba blai la bo ifi nam ta ka jing chong that bom jikot ya ka ba fin yo ban shang ba utrai ya ka ba fin yo le kemen ba utrai ka jaka ka bam dan shu ka jing yap ka jaka ka bam dan shu ka jing yam ka jing so si ka bam dan shu kita ka jing pang ka jing stam re ke jaka jong jing shong that ya ka ba fin yo le kemen ba utrai hala ka sngi sha bom jikot tadeng ta kat ba ka por ka dang don kat ba bleu dang kren ye pi wat pen la ka donot ke jong pi dan na preng jong fi ka ne ka sngi pi nga biang la dang im kom ne ru re kwa ban ong fi kam biang ba kam biang kong kam biang de le ru ke jing em ke jong fi la da phim dan yu jisu ka jing em ke jong pi ka jing em ke jong pi ka don ha ka jing ma ka ba kraw la pi yap no man ta ka sngi pin le cha ai de la da ka man sim ke jong pi ka mi no na pi ka ne ka sngi sha ai kan le ta ka man sim ke jong pi ka do ka jong pi kan le cha ka khndo ne ka la ban le cha ka ding la ka man sim jong pi sha ai kan le kan kwa ban ong fi ka ne ka sngi la da phim dan yu Jesus Christ ka ta ka man sim ke jong pi kan le cha ka jing yap ka ba ar ba ka ne ka man sim ka nom yap la no ru ka nom yap la no ru kam kut ru la no ru
Namar ka mensim kan lech kata ka bam jukot. La ka lech kata ka jaga ka bau trai la pen kre namar fi pediang yu Jisu ka ne gesngi. Ya ka ba fi penrit ya la de ya ka ba fi pentli ya la de. Ya ka ba fi ngut no ya kata ka jing sarong ka jong fi. Ya ka ba fi bread no kan ya kata ka jing snowmeng ka jong fi. Ya ka ba fi pediang yu trai bau trai angan ai kata ka jaga yu fi. Lada pila yo kat ya ka ne ka lat. Bat pi pen kabam jukut ke jong pi kan poi syaka takin ke jaka kan nurok ka ksau ka pung gading ya ka balapan kre na ka banta kita ki bam ngai ka jingyap ka baar ka jingyap ka bashar khai tam kan nga kwa ban dwai nam ta jong fi da ka man sim ke jong so e nga khat e fi ka ni ka sngi wat ai ba fin yap ka jingyap ka ban kong ban yap ru ka ta ka baar ban yap ru ka ta ka jingyap ka balai ka bolong ka ta ka jingyap ka baar kan hakapung gading in yadwai gani ka por ka man sim bi jesu e nga khat e fi ta ka man sim ka jing snow khia nga khat e fi gani ka sngi what ai bon shukar e fi rai to ai ba fin pediang yu Jisu in yadwai fi la ban rai ka ti ka jong fi kum ka dak ka ba fi pediang yu trai ka ni ka sngi kwa ban dwai bat fi la ban bot ya gani ka jing dwai na dien jongaพิลาบันขับริบอีกขมัดจังฟีร่าอีกที่กำมันจังฟีพิลาบันองบันงาองตรายจิสุหายงูยังไม่มันมีเอกประหลัดยังไงหากันนี่ก็สงี้ไม่คัดยังไงบันงางาปเดียงยังไม่ตรายนบัดเดมันไม่อุบปเดียงชัวยังไงบัดเดมันไม่อุบละเอียดชัวยังไงหากันนี่ก็สงี้มันลงตรายจังไงปเดียงยังไม่หากันจิงเอ็มกันจังไงวันฮับปะกันดอกโนดจังไงมันลองเสียมอุบลัยบรุตรายจงหากเต็งอุจิสุอาเมนแล้วฟิลาคอดอุจิสุกับจิเอ็มกับจงฟีแล้วฟิลาคอดอยู่น้องเป็นเอ็มฟิลาเอ็มนาดูมันตากับสิ่งสเปกกับจิเอ็มจงฟีกันนังกลาบักนังกลากับบอลกับป๊อปกับเตะฟีกันนมดันบอลชุดนาดูมันตากับสิ่งพี่น้องลองมราวชุดกันยากับป๊อปพี่น้องลองมราวชุดกันยาซอยตันบัดเฮาบามันกับจิเอ็มกับจงฟีกับละลัดนะกับจิงเลงอาkaman sim ke jong fi kalalaj na kata ke jing pisa namar be file yo us em ke jing sok ha ke jing em ke jong fi ba fi tep mental da fi yap shino fin poi mdai sho badang sa ha ke jing dum na ha ke jing artatien beneng ke jaka ya ka bau trai lo pen kre nam ta jong fi ke jaka shong thach shabam jekot na sngo plat ba fi la pdiang trai ke ni ke sngi bala da fi dang non kam ya ke tien ke jong blai ke jing slok fi la ban wan chang ni ka officeนี่ก็prayer centerจงกับปอตนัดหังนี่ฮะปอปนองทำไมนองเครียมปันนี่โดนดุกสงีบาร์ฮะดุกสงีสัจจานทุกที่งั้นเราสงบบังงั้นเราสงบบันยากันดูยาฟิรุยากบานี่ยอบันยาพลิวจิงหมดนักเตียนกับจังอุบไลนี่โดนหังนี่บันชักรีฟีลังบักเตียนบัดลังบักจิงด้วยอุบไลมันก็คุยฟีเงินใส่แชมปัดเขาบริชิบุนอาเมน